Ai ngui try de kapur ke pemerintah ada idap de kecing sukmen mau beli ulok babah hadu kata-kata ma kecing stay jo try kaya ine syaki bom cukut ma katmai hala kasngi ha kecing jengi tini kapur ke bentang dan ni ka jaka bangyo ai ke ban ai lakshapi ke tien ko jong beli mat kecing slok akane kapur mta tiga bedeng subha ye pi we pi baro long kami long pa ke samla at baro akat ke bayo sngow ke ne tien ko jong beli ne kapor daga kerteng ke batiang tam ke jo tra jing Jesus Christ te ne kapor ke bementa ko abane share deng jupi ne kapor ke tien ko jong beli ma ka topik ke bang ko aban ai deng jupi ne kapor ke benta ka long sap kerpang aku aban keren kerpang nam ta kilong kami kumno kum kilong kami ma ki de ban le haba ki ek kim dayat bed ma ha ka jing dei haying asam kum kilong kami ngide ban le kum no haba kadon deng gajing bom yat bet ha ka jing de deng ha kilong ying kilong sem shnuk sama shibu kum kamai gaji lada ulok umda biang bah ka kamai gaji ka bala kasi bisa ka tengka ngide ban le kum no kum kilong kami nang taro shibu ma ha ka jing de ying sem lada kam dayat bet sepang gajing de bat ulok lada kam dan gajing sngu thu jingmut ngide ban le kum no kum kilong kami Matro lada shibu ngisteng ni pen I ki khon ki ti kim da ko ngo ki pen ki sat la tlia mla ban sneng ban I ki ngi de ban le kum no bat ka basau ngi de ban le kum no kum ki long kami lada ngi dan nam deng ki jingpang ga jing shitom hayi nga sama ka dan deng ki babun ki khon ki ti la ban long lok la ni dan hap deng ki jingpang ga jing shitom ga jing jar ngi de ban le kum no kum ki long kami te bele nga ko ban kran ha ni ka pon ta sha phang ki long kami na marba ke ba ro la da ka kan thei ka long ka bastat kaying kalong ka babet ma kaya bet ya jenti lada ka kantei kalong kami kalong ka bastat ma ka tei kaying ka bible ma ka kran kantei ka bastat ka tei kaying hande ka babet ka liet no ya ka ti ta ka daw mo kum kilong kami kum ka tei ngi dei ban le kum no te ko ban pedi heb dei chipi ne ka pon ta shubo lada ha ka kamai ka ji ulok mda biang ba ka kamai ka ji kum ki kantei kum kalong kami ka bastat ngide ban yasku thu jingmut lang da ka ba ngi le kum no shubo ngi sku thu ba kam da biang ka kamai ka ji ha ka kom thiet jing thiet aying gi junan kam aying ro ngi ha ban sku thu kat kum ka jing yo jong ulok imde ban kwa palat ek ka ba ngi mla ban yo shu kat hadu ban simram no la ni ban pan kiliang no na mar yo le si la da kum gi ken thegim sku thu ngi simram na ni ngi sim kiliang no ang nur nang no ngim sku thu ga jing yo jong ulok ka ba khndiat ka penlong ban ye ga jing ya bun kitien haying sam la dangi long kum ta te kata ka daw mo kum ki long mi ki basat ki kan te ki basat ni de bat smu thu har kom ta ka ru kom thiet jing thiet ban pen myang ye jin kam haying ro shubul dangi sku thu ba yo khndiat ga jing bala ga jing singi jong ulok mun ngi ha pan su thu ngi ha pan antat ye ka kom thiet jing thiet ro haying sam ti bat nang ta ro shubu yisngu thu ba ulok ula persang ya ka babha ma yisngu thu e jinan kam ying sam man wat belash ani chatai malet belash ani chatai ri dayo pahu ko mayo meno ma handri deng khamduna ga jingyo te kum kilong kimi kan thei bastat nya ban sngu thu da ka bangin le kum no ai men sim lang moi subo yo tengai ulok mangin ai men sim lang ki ba kim di bandu chicken men kim di banno men sim wat lada duna ka bela ka si ka mai gaji ro re ai men sim lang da ka ba ya bu au ble ga jing duai pentip au ble ga jinan kamba ro ma kiten ga jok ble man ga sithi jok upol seki philippi ka long basau mo to pentip ga jinan kam jong phi chau trai wat ku slai ga ro re de ga jing duai ga jikar pat ga ji ai ngo pentip ga jinan kam jong phi chau trai tu nyu sngu un jubab mo un ai ga ta ga jing kwa ga jong phi ti kum ka kan thei ga basa de ban ai men sim ila jong lok jong tengah hap deng ga jing bom yo ba ka bala ka si ya ai men sim lang nuk sang ko ban ai deng phi ne ka por ke ga banga ngasham nga mat nga yo I da gi kmat mo na ga benta yeng ngasam mo yeng sam jingi kan mau men swa ka por ba ipa idang yo krai ba ka bala ka si
mà đi chụp tới contract tới business đã cũng đi cầm tay mà kỹ điên khai điên cũng từ một đăng nhọ bảo hộ bảo hai ba cặp kisah tất cả đó xí buồn nah tại cho nên cam hay ngah sam rongi cũng kỹ khôn mình shop padang kena ikan mau mà kapor padang biang kabla kasih je ipam tu mình penra be xí buồn kỹ jimpam kỹ biscuit nang tại sana kỹ jat pe kỹ jat ye chụp penra be hayeng kemat kat ngi dam dah kỹ su kemen mah bai pa iwan ra kum ta rei padi kadon ke tu kapor ba khang ding no 13 kasih rola la duna bah tim yo syuk myo pahu syuk kemayo menu namar belai belak khang no kiding kajing trading nang ta ke business ni parok kala hiar kan adu ba bamyo bela syuk bamyo trade syuk mlong syuk ba pahu kuma menu dengan sngu yu belai pada image ilong ibastat habdeng kita kajing bamyo syuk ban pahu ban lek pahu ko menu mo henry pada ba ipa iwan ong kita ke kentian ma ya menta namar bangi ba ka bela kasi menta kam daya bahasyu la dalong sa kumno ro mentangan belas ngino la bam jam lu ro ka biang kata ka de kajing ong jing ipa ma ka kum kata ka por ma kajing khang no kata ka business jing ipa ma ka badu kadu no di henry pada imei pada ilong bastard ai men sim be pentingan be ipa amdei be khnyum no man swal yo pahu bam katu yo pahu henry mentam yo so amdei be khnyum no ipa henry pada idan ban gajing isngusen isen ya ipa ka ba ilek belas ni badi ibu ram ya ipa untuk ndala wan trim tu ro ma syat ibu ram bha ya ipa nak taruh isdang no ban ya slok ipa ban ya sedang kecing lek cing seng kecing duai tidak ka ba ilek kum ta imei ma kecing alam kecing duai lang hayi ngesem ai wer chak ban le jing seng kawalam ban ban ga jing suk ga jing keman ka men sim ga jing suk haying asem tigi khon ki ti ro ngi kum ki khon ro ngi klam dan ka no ga jing sngo mot la kum kata ka jing hiran kata ka jing bela ka sngi ju iparo ringi suk ngi keman ga men sim namar ngi syakriya utrai tiga ko ban ong ye phiru ki long kami mala da long ki kan tai basan habdeng ke jing bom yo bela jo ulok jing pi ma ke jing duna ke jing bela ke siru ya wer ya khat ha ka ban ya duai ban pha jo ble ban syakri bahai utrai ban le baha ma ha ka ban syakri ya utrai tikan wan ke jing suk ke jing kemen kan wan ke jing kurku ski hadu mental ke mangiru ngimat ya kata ma yeng sem nadu ka tu ka pon ba ka bahiran ka bela ke si ngiyo ke jing suk ha ka yeng ke sem bangi syakri lang yo utrai ban mentang ngiyo mat ke jing kurku ke bana utrai ka basle ingat ye phiru kum ju ada ki long kami ma long le kom ta ma ai men sim ba yo long nang ta ma ya la wer ha ka jing dua ya wer ha ka jing syakri yo utrai kan wan ka jing kerku ha ka met ba ha ka men sim nang ta ro shubu ka baar la da kam dan ka jing ya bet ha yeng asam ka jing bom yo sngu thu chi tanga chi lok kum nung ide ban le kom ki thei kan mau i ne ka we ma kum ki kan thei Ragi dan dengan jing bom ya sngutu jing mut hai ngasam bat utanga bat ulok kan mau ba ni hap aniat de ka jing duai gum kin thei mo ngin penrit ila di naman ngi ke kin thei ngin latip kom ba bible kala kran mo ngi long kitaki ki batlat ban ya ainia ban ya kran ban ya san ya singi ngim la mo kum ki kin thei henrei pade da ka jing duai ngi la ka jing duai ka bari jongi ublei un juba pa ka bapau thì kan mau kini ka wei mo long kami para kan thei mo long kami to ngin long ki basat da ka ba ngin yai ngin pendam ai ka jing duai kapor kan poi ba uble in pen kala mo ya ulok ne ka lok ya lan ya ulok mo la da dan den ka jing bom ya sngu thu jing mot kapor kan poi kan mau kini ka wei di ban khnyum di ban bitar amba sngu thu bom ya pe bom ya sngu thu jing mot de kran ya da ka jing duai penlek haga jing duai ma kan mau ban duai na ka menta jong ma yai ne minat haga jing duai ublei uyo i ma ki ji imat jong pi ka ba pi duai nam ta jong tulong ublei ulum thup te ki umat ha ka por ka ya ka ba de biang ublei the ka to ka umat jong ni ma jong pi ha tu bangi ngi duai ba ka ta ka por ka ublei the ka umat ka bangi ngi duai an pen kalai an pen kendo ya ka ji em ka jong ma but sakawero kan mau kom ki kan thai ki basat ini ban le kom ni kan haba daya kran mia pe mia smutu
มุดบันไอจึงมุดกว่าบันไอจึงมุดโรอันใดประเดี๋ยวประเดียงสูเป็นแอเบ็ดขาดกุมตัวมอสงูเบียงเบ็ดให้ละกะจงกะจึงสงกุมตัวกันมาก็มีกันเทงงิมใดบันปันพายเตียนงิมใดบันปิตารเนาะอันใดประเดี๋ยวก็มากะไบเบิลมันกะกรันนะกะคิตับ problem กะจึงเป็นพายเตียนกะบะจำมอกะเป็นกะลาที่กะดอกนู่นเรละงิเป็นแอประเดี๋ยวกะนางเป็นขี้เป็นบันกะจึงปิตารที่งะบันละดะสงูทุไปกรันเมียไปกรันเบ็ดกะบะจำกะบะใจใจban nang taruh lada dan deng kata ke jing pemiyo skutu jung mat ayeng asamru kan mau ban ka duty jungi ki kan thei padeng ide ban it ban buram bet yala ujong ulak it buram yala ujong ulak wat la ka dan deng kata ke jing kan ram pemiyo stu jung mut ro buram yala ujong ulak namar ka bible ka kran ke sti ko jong pol sikinong rom kal nong ka ba khat ar ka dikhat ka ba ar pho ma lada ngin le bha ya utau bas basyun yangi ma kalong kabangi kenton rengading ha ka klik jok u ha ka we ka sngi un kala ka bomot ka tu ka jing le bha jok phi ka jing pen phai ka liang jok phi da ka ba ya utu ba ya ulok jok phi bom su tu jok mot bom jok pediang de pen i ya ka no ma ka mod da ka jing le bha jok phi it phi buram ya u en pen kala bomot ya u namar bale kadan be ka jing perkhat u kumno katu ngale ya karu andai pade ka le bha ya nga ti uble un kata ya u Sue duai ha kamat jong blei ma kan mau bom dei pen pai kliang da ka basniu han dei padeng di pen pai kliang da ka ba ngin ie ngin buram ngin le ba ba ya u bat nganget bangin job ba pin job da kata ka ba ya ka basniu bat ma u un sakala ha ka we ka por bat nang taru na ka ju hi ka sti jong pol si nong rom kal nang ka ba khat ar ka ba khat ar ka duty jingi ki thei ha ba don kum kata ka pot ma ngi dei men le kum no kemen ha ka jing kermen yai sha aga jing jinjar bad yai ne minot aga jing duai ngi de ben kemen aga jing kerben ngi de kermen dik baik ba un sakala ha ka por ka ba de biang ka jong utrai un sa snguthu yes nguthu jing mut lang nang taru ngi de ban yai sha hap deng kita gi jinjar walangi i ka ba ka e henry padi yai sha i kita gi jinjar ka khandian ap kermen bet ya ka por ka jong play bat ka balai ngi de ban yai ne minat aga jing duai na ka ta jong tu lok yai ne minat aga jing duai ka mak ong pi mede ka jing duai ka bari jong pi en pen kala ya uma ubli un juba pa ka papau ka basai un sayo ban kala bomot ban sakri lang ya utrai bat ka nuksa ka baha ka long ba kum kilok kimi ngi de ban sakri bahaya utrai ngi de ban i utrai pen i da ka rukom ga jing em jangi ma ka ba puli bible ha ka bang duai da ka rukom em ga jangi ban pen kala bomot ya u bat nang ta ka balai Syubuh lada don hap deng gi jing ga jing jar na ka banta ki khun ki kti lada pi sneng pi kentu ye kiro kim pen sha squad kim pen ngap moi kita ga jing sneng jong pi ki ya hala ka jong kamon ki em runar ki em na ka perthai ngap lada ye pen ong sa kumnu ro kum ki kthai basat ngi de ben le kumnu kthai ki basat ngi de ban ki long kimi ki basat mai de ben IT ki sha utrai ngim dei ban duai trai pen kala ya u la ne ya ka ni ka khon jonga re ngi duai de kan ke jing duai bangin su ong be trai nga IT shame ni u khon jonga nget ba pitep ka kerteng jong khon ka khon cho pi bayat mom ko ngo sneng su duai de kan ke jing duai ma trai nga IT hame ya u ne ya kan ne shame IT ki kti ki jo me nget ba me man le ka badan kam kata ka di duty jingi kom ki long ke mi ma na ka mata jingi khun dan jing mut ada ngin subitar sai ki man kas ngi man ka klip matro la da ngin subitar be ki ka jakap kin kala kin kala ki snguwet ki le phoi man ti kom ki long ke mi ka dei ki ngi ban ngin kran na ka ki khun rengkat ka ktien ka jong blei rengkat ka jing duai Erka daga jing duai erka daga ktien ka jong blei ban ngin su IT bet ye ki khun jong pi ma ki bayat yum ta su IT bet ha ublei un le ka badan kam na ban ta ki kapor kan boy ba ublei in pen kalai ki khun jong pi pe ka jing rai sam ka nambar ka ba lai pnyau ka khat ka ba nang kong om de ban khuslai la de na ka ban tau tu nong le stiu om de ti ba pha ba pi ki mi ma Amde ba ki mi mangi ki kan thai ni pha ki ti khun ma ki lok mi bangin pha ki khun ba kin le sneu ne ki le hi ma ki ti kam dan jing mot la dang ngin pun ku slai shubok in pun ku slai ne ka mata jong tu khun ne jo ka ta khun am ka kta pan ban sa ka kot ka khia jong pi ta ka daw nai pun ku slai na mar balai ba imla ban kiet tang la de ngim la ban kiet ru ban kiet na mata ki khun
dia kata ke jing le juki kun ka duty jungi kum ki lok mi ka long mangin dei ban pen ku slide nem ta jong tu le ni ka tu ka bale asnio ka bale persha han rei shu IT ki sha ublei pen keman bai la de sakri bahabe utrai yo i utrai utep bat ha ka por ka bade ublei pen kelai ki kun jong pi dia kata ka de ka ba pi ban le kum ki lok mi ma ki ba start bat ka ba khado aba ka dan nap deng ke jing kum kilong kami ide belak kum no hamba ka ying kesam ka dan ding jing pang ka jing estam ying kesam cubu ulok upang lane ki khon ki pang ye se kum mi ma la dang im sku thu e ke ni ki penjanjar kelai la dia cubu la da ulok upang ni perkhat ni kuslai no ni manu ban bela manu ban pendap e ka ying kesam ni kuslai kum ta kan penjanjar pen ban bat ya piru kumjo tiken mau kum ki kan tegi basat aba ngiu i bu ulok udan de gajing pang yai duai IT show blay gajing rai sam nambar ka basis par puai mangen kmet ya ki kmat sekilom nang no kawan gajing arab jonga kawan utrai ubala thawi ka peneng mat kakendo sngap ki kulal juga ketian show blay kilong kerhai kade yang i bengin shem ngin ko ngu ngim la ti ban lei ei la dai pang ulok dai ka bangila kalau mangin sukmet show blay IT ho blei ke jing duai ke jing rap kawan ublei unjubab ke jing duai ublei pen khia na kapta jok pe ka nang taru ke jing rai sam na ka sis pa nyo dukat ka bar pho upha ya ka tian bat pen khia ni dei ban kermen ba ngech kam ba ko ma tian ko jong blei bo blei pen khia ya ulok ublei pen khia anta ulok nang ta subuk ki khun ki ti ki dan de ke jing pang ro ki kimi ki pa ke dei ban pen pau pen i kata ke jing kuslai ke jing ngosi na ke menta ki khun hakmat ju ki khun ki bapang bastam ha ban long start kum ki long kmi la yo i bagi khun ki dan de ke jing pang ke jing stam am dei ban pen i ka khmat ngosi hakmat ju ki khun bapang di ni ha ban long start da ka bangin le kum no pen kemen me ki ai men sim me ki bakin yo ai ka jikot jing khia mar ublei jing de basnai ke jing pang sna ko pen kot i ke jing pang ti na do arajar statement show ji sula shalor ka ding na mat ka bible ka kran shai ma kitab isaya kal nang basan pulai kat basan ma da ka jing jam snam jong u la pen khia yangi men ngai ru bal mi ki pa ke basat ngi di belek kum ta nai pen pau ke jing susi ke jing slai ke ta ke jing du jing men hakmat chu ki khon ke bapang bistom la ni hakmat chu ulok bapang bistom re pen kemen ai men sim nam ta chu ki bakas nam chu trai kan pen khia ram ta kata ke jing pang bat nang taru ba pi sakriyo trai kan mau ba ki khon ki dan de ke jing pang sistem bukti ro ya ka kti chok pi bu ak ki khon ani ulok chok pi duai kam kenti de ka krien go jong blei de ka jam snam chok utrai la pen khia ya pi kata ka dika ka ba ngi dei ban le kom ki long kmi ki bastat ba ngi le kom ta ki tu ki khon ani ulok badan de ka jing pang sistem ru un yo jing kermen un yo jing kemen ba ka wei ka sing un yo khia de kata ka dika ba ngakwa ba ni pen i hab deng pi ne ka por ta ngai ma ngi sngu thu ya ka ni kum ki long kmi ki basat kum no ngi de ban le hab deng ka jing bom yat bet ha ying asam ha ka jing bom yo su thu shilok chitnga ha ka jing bom biang ka kamai ka ji ha ka baki khon ki yat tam sneng ki sat la ngi de ben le kum no la dang i dan deng ka jing pang stom i de ben le kum no ka bakong san e ma yang yai ne minut ha ka jing duai ha ka bang yai ne minut ka jing duai uplay kita ki jing jenjar baro uplay un shimna ka duty jing ilong mingin chu IT ha ublei kita ki jing ke jing jar baro ka bangi mat ni sam ha ka jing em ha ka ying ka sam IT sho ublei un yo ban benglot ublei yo ban khia ka ying ka sam bat ka ying ka sam ka long ka ying ka sam ka pa sakriyo try kan mau kom ki long kmi ma tengin long ki kan thai ki pasat ngin long ki long kmi ki pasat da ka ba ngin pen i ka nu sa ka bangin yai ne ha ka jing duai ka jing pule bible ya khot ya wer ki khun ki ti na du dang ret ide ban ya khot ya wer ki khun ti ban ya lam na ka jing duai haying ha sam mo men step men miet ai bangin long ka jing shai pin long ka jing shai ka nu sa ka ba ha ki wei ni long ka tien ka jong blei ka ban yo ban ai deng chi pi ne ka por blei ni ban kur khu nam ta jong pi wei be ba ro blei ni ban kur khu ngin sa yo ek ban ya champat wei ka por